jong ka NPCC ngasno ban pendrem jur ya kanika jingjia ka bajia Manipur kaba kiba pri ki haplong langkanya ki innocent people unnecessarily ya kajinya dip kani kapau syai kedar baga state government kala feel ya ka law and order hastila ndai tang ka state government what ka central government NDA kala feel ya ka law and order but kani na kalyang ka NDA government kan ban simkhia namar kan reflect ya ka weakness junggar India bro kibriu jongi kimlong secure mensi ha ki jaka pai pa kenalan juga nga pendem ikan kejutnya but ka responsibility ka di jongka government Manipur patu ka central la kata sngi dang kem hadin nyopus ni tam ye ki corporate dengan snow kala dei ke bala chisin ong shikentin la dei ban hakajing sisa nakalyang ka home ministry kambe issue banang up ka report ban declare president namar naturally ka bayo i kata kala dei ka strong report banong bagadiga la den kampanye president ina raw ngas ngubon nakalyang junga pendem juri kan kejing but hakan juga por kibagum kini ki communal clash kalau kibangi hapan husiar bah la kalau hakan nu ka ceka namar only small thing ka create pun kini ki issue kena kalian jongi ngaso ba kini ki akan longru ka jing hikai yang ni hangni bangin hapan pek benia bah ka jadi berki minor issue ki jongi kenang bangin la ban solve in a right time kenang bagi nomi kanu ka pasni bit